Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam tagasngi. Uba AL hacker tang BJP na 14 penthor umkra constituency ula wan phai ka sin bandriu kum UMLE. Ka jingjop jong ba AL hack ha ka jingyale persha e ukurtong ke NPP uba roki heng ubadei upersa kur lajong. Ha ka jingya khun uba AL hack kamdei ka basung uhaban yale persha ru yo ba PNCM MDC na kaseng Congress. Halindat jong ka jingjop uba AL hack kadei Kajingdan ukertong jong upra Voice People Party uba me bonding do ubala bam krun yaki vote jong uba PNCM Congress. Ngai nikong ngai khub ngai ngo yo blei nang banta ka jing ke jong u ya bala penjob inga real sen kenti ya ka election kala ya kam sega senjam jong ki banya ji kalai postem ko ma meli jong ka pathorum khra constituency kajirap ka jonga ngamong ba kamdon mgataro hindi ka jing trei ka jonga hi bang ju trei nam ta jo pai ba ki mar ka don ka jing e da don ka jing e jenga namar ta gadau ka da a ka jing senia hanga ban penjob yang ya ka election nu dia thau sarkar ka jong mai bat ka like mandate party kalau ong na do tu sgi ba ka chong ru ha ka national high command jong BJP hai ga i gum ta nambar ka long ba ngi dang milinti ba BJP kan job adu khasan sit la dei posit kada ngimpoi je kata gathong te larang ngimpoi je gathong baknaru gi ngi don hi bagas BJP katang secara Delhi ngi dang la ban bon ma ai shakri ba bha nam ta state Meghalaya ka jungi ayu sila ye ni kimat wedang sa jong jelah dong la ba ka cek ba ka state ka dawa nga ko pin kalibiang kata ka jing ayu sila ba kimat ki dawa ba ka jelah dong sapkut bom palak pun belum pi jing dawa ayu pi ko ban bat kali pi ka kian kasi RSA kita perlu benda ladap sna ya ke sarkar bersemai ngin sesong nya perkhat ya ke begitu le nam ta ka babah PM bahkan ka jingbom tere jong ka BJP center bahkan implement nya ta ka ILP ban purung ya kecing khasi garo ka HLU kumjor ya ka baidai bahkan ka amendment ya ka MRSS ya kidi kidau ba ka purung yang BJP ban job tang kniat ngot ngapi i bang kata ka di dau bang nak ta ka jingbom job ke BJP ya ka election ka bon ngapi bang di kita ka dau ngalai election mentala ya real sen la job deng serius pi ru basdang ju hi benta baar ka jo balai ka jo basau ka jo basan jo bandri ru ka jo ndot jing don pere ru em pasal ada kawan yang ke coalition government penyelam dekat NPP kai kastan jepi kastan juga hinga tika ona do basdang hinga banong pi a kli nga gumba el hek gong em bad NPP henry ka chong pad hak jing rai jong ka high command jong ka BJP bahas kita ki parlok piong kita ki bapi sultanat ki like that friends ki bapi ni trailang kata ka high command jong ka BJP po Delhi kila ada bekran bagi kita like minded parties kita ya kata kin tip sino mangi like kan hin high command kata